Khuble phi baro shakathub Khuborjylla ka donbosco media network. Kimat kiba kongsan menta ka sngi kilong. Dum tliu ka sora kular umondal daki transformer bathamai. Thang dusmon ki runar ya ki kali ka company. Lawat san sngi klem shong thad 4 lap serngeu ya ka med Samla lut. Ban Pelat pat ba Menteri Rangba ya ka CMRG portal. Tomata ini apai chiki Khubor ke bakamnya. Ka jinglip boarding electric kha ka than sora kala penlong ya kinong sensar snong ban ud cha UMDC ba Titos W Khan banyakran ban Menteri boarding electric 80 mondal. Uba Titos ulayat ho ulaya kendo ya 80 mondal bat mardor ulak kular ban penpoino yaki transformer bathamai chaka than sora. Uba Titos ulayat hu ha umondal nakadaw ka jinglip kha ka boarding electric ka khayi pateng ka kamai ka ji lengba ki kam jong kai perthei tourism kila shakta hadu kata bun ki breu ki bawan jingo yaki snong bat ki jaka ha ka than sora kilet phai no sa Shillong na ka jingdum tliu ha ka pormit ki internet ru ki sange trekam no jinglap lip like kha dei ba ka than sora ka de ka we na ki than ki ba don kam ha kam tam ha ka light namar balai kam dei tang ki pai ba ki don kam ni tip ru ba ka de ka we na ki tourist destination ha ka ba ki tourist ki wan na kaleng ha mentaban sa po sora tendai ka ba susi ka long ba ki complain teng ki mi na sora ki ong ba ngimyo tang ban sum na ma bum don light teng ki myo ban enjoy bahai kata ka jing sa ka jong ki na ma bum don light ba kum ta ter teng ki myo ban ki don ki hotel ki jong ki ru ki nani ki homestay ki ba myo ban sale online ru na ba mo kam biang ga light myo ban charge mobile kum ta ter dan re ka ba konsani ka long ba ki pai ba hi generally ki pai ba ki suffer da ka jing lip like kha kam tam ki ni ba bu ki karkhana welding ba kum ta ter kabar kalong ha ka jing bom biang jong kini ki linesman kamu kini ki command power kani de ka jing duna ba jong kinong tre ha ka thain so rai bro ka we teng we linesman u haban pe de ki totally ki snong de kalong ka ba ado kata ban pen biang ya ka jing lip light na teng chathi le ba ka de ka polior or slap teng pom perthat teng mo ka hap kata ka barrel ba kum ta ter re ta ka jing bom biang jong ki linesman na so kala wan ra ka jing du nong ka khrau e ki pai ba ka long ka jing thut sha ka long ka jing stom pai ba ta ka jing la kha ka balai ka ba ki rang ba snong ki klik nong sha ki kerpat ya ka department ba kata ka long ba la kumnu na ka liang SDO ne ka liang ki engineer ba ki dei benda pentip la ka don ka nu ka jing pelip light ka ba khambun kenta ba ki dei benda pentip ka sha ki snong ki thau kanang balang ba ka WhatsApp la ni muk group jong kirang ba snong bakin tip kan ba ka don ka jing lip light kanang bakin yo kan pentip po snong ka ba saw ka di ka jing kiu palat jong ki bill light kani ka jing ut jong ki pa ba ka di ka bal aslam ha ka ba kilat kiu ha ka ni ka bill light ba kham tam ka jing bam wan ra ya ki bill light ka por ka biang nang ta ki don ru ki wan ra ha ka sisien lai banai sin sau banai te ka ni ka wan ra ka jing ki pa ba ki beduk kham tam ban siri ka bill light de nalo ka tapat ka ba khame kendo jing agini si ka long ka jing du jong ki transformer hoi ngi su thu ba ka jing du jong ki transformer ka de na ka jing don jong ki lele jong perthat agini khendak tayo bla dep bejur ba ta ka da bla don ka jing thut jong ki ba khandai tli ki transformer ha ka than so rai bro ka we den re sutanat mentasi ba na ka liang minister ila phone ya i director bat ila ong ba la kum no tang mentasi la ni la shai ni la penpoi ki transformer ha ki snong ro kha la dam pa la lut ru le se ki babun ni ki nio da no ya ki transformer ha ka por ko biang te kini ki long ki mat ki ba na la yo ba ni kren bat u power minister bat na so ban ai ku ka pangi baila sngap hai kini ki jing persno jong ki rang ba snong bat haka step perngap arpo nyau tarik JYLLIEW kumbasau baji AA ki kali jangka company Joint Stock Industrial Association Voros Deni kila penyeng haka jakasa jongki nongtrei jongka halat weitang nong ston kila ingkong bat la suba kidan ki runar ki bala thang dusmoniki ki kali ki bala ingkong ki long ka bolero camper Maruti Gypsy bat ka Mahendra Bolero
Kini ki kali ki bala sya thang ki dei ki ba kinong penyat kini ka company ki pendon kam ban let ban wan ban hiar ban kiu namar ki Peit ya ka jingshna ba jingte ya ka surok nongston wa kaji. U manager kani ka company ulayat ho kawe ka JCB jong kani ka company kala sya thang hasurok mau kerwat nongston ka bala penyeng harut surok ban weng ya ki jingtua kendo ha kani ka surok. U manager ulayat ho ka jing du nong na kani ka jing sya thang dusmon kala kenjo syaki klur tengah. Kinong penyat ya kani ka company kila ujor FIR syaki pulit hathanat nongston. तो आप रिपोर्ट लिखवा दिया था रिपोर्ट लिखा के भी वहीं से आ रहे हैं। तो आप लोग नहीं देखा आदमी कौन कौन क्या वो भाग गए सीसीटीवी कैमरा लगे थे उसमें दिखे हैं लेकिन पहचान में नहीं है कैसे फेंका मतलब कैसा जलाया देखा फुटेज नहीं जलते हुए देखा जलाते हुए नहीं देखा। आग लग गई थी तो जलते हुए देखा गया। साइड साइड में भी सुना है मशीन साइड में एक मशीन जला कौन सा मशीन एक्सवेटर है जो मिट्टी कटिंग का काम करता है बड़ा मशीन पूरा डैमेज हो गया। हाँ डैमेज। ये लॉस टोटल कितना सब लगभग कितना हो गया लॉस ये तो 1 करोड़ के ऊपर का लॉस होगा और इसकी वजह से यहाँ जब घर में घुस के लोगों ने इस टाइप से किया तो स्टाफ भी डर गए लोग छोड़ के जा रहे हैं भाग रहे हैं। Ki Police Search and Rescue Team SRT but State Disaster Response Force SDRF ka Jylla kilawat lasan sngi kenti ya ka met usamla lod ubala ngam jelop hawa kaliar hak ar pholai tarik JYLLIEW henre hadu menta kasi ar nyau tarik kempat lap dien trai AA ya ka met jong u uni usamla lod udang don kumba khat san snem AA karta ka jingwat ya ka met uni ukhna kadang yat hadu menta ki SRT but SDRF rengkat ki bahyeng hasem kilawat ya kamet jong ni ukhna nadu ka jaka ba ulangam jelop shadu pung umyam henre yo idak serngeu ya kamet jong u kumban penken mau uni ukhna hakasingi ublei ar pholai tarik JYLLIEW ula jempa naneng ka jingking kaliar hakata ka por lawan ka saw na ka jingjur ulap ba lapsan kalarong bak ya u tanghapo shikhleman. Menteri Rangba Konrad K. Sangma haka arpunyau tarik JYLLIEW ulah pelat patba yaka website Chief Minister's Research Grants CMRG portal. Kane ka website kadai ban ai jingarap pisa yaki Samla pule ki bakwa banle yaka nu ka jingwat benia halor ka art and culture, heritage study, indigenous community land, language and lineage but evaluation study jong ka Jylla. Hakani ka jingyalang pelat patba ya ka website ladon lang uba Pol Lengdo Menteri Arts and Culture ba FR Kharkongor Commissioner Secretary but bon kiwei pat ki officer jong ka Jylla. Haka jingkran hakani ka jingyalang u Menteri Rangba ula kentu ya ki Samla puli ki ba wat benya research scholar ban shim ya kane ka lat ban register yala de hakani ka program. Big and then cut back things and make it smaller. So we would like to take it easy step by step. Figure out how we would like to move forward, keep improving things, and then make it bigger and bigger in the future. So, for example, I'm really keen that this research should not be just limited to only documentation, but I hope tomorrow we will have visuals, we'll have different documentaries, we'll have videos. As you know, that Honorable Minister has also started a very important program, which is the OTT platform, which is coming out for Meghalaya. So you can imagine all these informations and these videos and research that they're doing, the documentation, the documentaries that we'll be having, finding the place in the OTT platform, and really people learning from it. And in the entire process, as I said, we'll be creating a lot of excitement in the system. Many jobs will be created through this, employment will be created through this. The youth and the scholars will become part of the entire vision that the goal and the government has. Because somewhere we also see a disconnect in terms of what the government is doing and what the research scholars are maybe not able to focus on.
So many aspects will be addressed through this particular program that we are having. If you look at the last part of the different programs that we could have in this research, it speaks about the different government programs. Now, we feel it's important for that research also to take place because the government does many things. But then, number one, the research areas and all, and the intellectual community are not aware about it, number one, and public also is not aware about it. And number two, maybe they can research and tell us how to improve the different programs that the government does. So all of this can only happen when we have proper research and proper documentation of what we're doing. So these are all the different aspects of things. I don't think I have enough time to speak about all of that today, but this is just to give you a small gist of what we are trying to do out here. But I must congratulate our Honorable Minister for having really structured this entire concept into a very good program. I must thank the members of the committee who have agreed to come on board and really help us because their inputs will be very crucial. Not only are we going to select these particular scholars, but I intend to regularly interact with them and discuss with them. I would like to see one scholar or researcher presenting his or her paper and research to the other scholars who are sitting there in a conference that we may have every quarter. So I may not be able to attend every program, but maybe sometimes Honorable Minister will be there, sometimes I'll be there, sometimes you just do it on your own. Deputy Chief Executive Member ka Khasi Hills Autonomous District Council KHADC ba pensngan NCM ula pha ka Khubor ngolem shaki bahing hasem jang uba ten well dekar CM barim ka KHADC but MDC ka Shilla constituency ubala klarno ha ka arpon riu tarik JYLLIEW. Kajingle buram khublei ba khadu ya uni unong mi khmat pat ba kan long ha ka arpo phra tarik JYLLIEW hasnong jong u ha maulong Shilla. Kajing klan no kajing ikalong sisya kajing do bakraw berkalong sisya kajing no mensim yang hilang barok bagi day berkenika jingja ka ba endet bat ngim laban klet ya ki barok ya ki ba iba tingwel dekhar bam kuai ruar bulai ibala no senyang kajing day ki babon ki benta na ka benta kajing bah jong councils na kaliang jonga kumbu MDC jong ka mau khar benturung pra Deputy CM juga District Council rengkat baro ke District Council hi baro kawai ke bakum ke Singapore i pha ke Khubor sulam syai kong i balong ke kurim ki khun ki bahinga siam baro bar ki pai ba jong ka konsulsi shala ba blei undon rengkat lam bat ki bat un ai ki ke jingsuk i ke jing dengan ke bakum ke Singapore ke bagimat i ke jing snusi nama kajing du no jongki yelo jong u baki ki thoin but na kaliang jongi councils ni pha ya kali Khubor sulam pau blei undon khat lambat ki but ngai bagam mensim jongi ba tengbol dekhar kan yo ban songsuk but Kinong yalam ki dekhot bat kirang ba kaseng United Democratic Party UDP Kilapan long ya kajingyalang ngolem ha ka arpo nyau tarik JYLLIEW ha office ka party ha boys road la kra ya uba tanwel dekar CM chairman bat nong yalam liang persha barim ka KHADC ubala klarno ha ka arpo riu tarik bat entep don burom yu ha maulong ha ka arpo pra tarik JYLLIEW. Ha ka ne kajingyalang la don uba medba lengdo u president Professor Jamino Mautho general secretary u MLA na mau plang kinong yalam ka seng kenthei bat seng Samla ka UDP. Ha ka jingkren uba met ba lengdo ula penken mau ya ka jingyat denti jong uba tenwel dekar kum u dekot ba shit rhem jong ka seng UDP na du ba sedang ka jing syakri jong u kum unong mi khmat pat ba bat ulan ne scam triang ha ka ju ka seng hadu ba unda klat no na ka ne ka perthei. Udai shisha ubri uba bat yala ka juban lak ula ong. Kum kadak ke jingle burom bat jing temang ya ke jing klat no jong uni urang ba ke jing yalang kala sengap jar 10 minit banduai ya ka mensim jong u kinong yalam ka UDP kila pha ya ka ni ka Khubor ngolem syaki bahing hasem jong uba tenwel dekar but ngiyo i ba ka jing don ba ka jing pat jong i ya ki pus yo ka la ka lo this council ba ne apo party di jong
ila nox yang shibun ba ki magimla ya kan jer kan ki kawai ulong breu bola IT le na ka benta kini ki kam ki ba batunrong aki terpenju ulong breu jar breu bubun ketir ulong breu ubaran ka jinglong ramba ba ka jinglong sinta ba unjuri ya ka ban kren ya ka badai ka te ni so wana kalen juri apati ji kala no di mate kala dong ka jindu ka kala do kata te na kalen juri ko parti jinum ni bon naki no mikmat MLA MDC naki parti leaders ko ki na indakasni bandon bantala makayeng jom ipaten halo ka jikla no jom ipaten banya sembrang ban penting lem ki kon ki ilo ba bahi masam te ni wan ya ka ban yelum ni apa pau na kalian jom ko parti ya ka jindu no ko khawa ke jikla jom ipaten kalau sisa kejing wan jong lo badung pa hangi ka parti ni nagale ka parti ila simru wan simru mentai kata nak benta pa ya ka Khubor sudah nagale jong ka parti ya ikurim jong iba tenbel ya ki kon jong ya ki bahayeng pasam pa Uba Jemino Mautho, General Secretary Kaseng United Democratic Party UDP, haka jingya kendo berkinong tho Khubor haka arpuh nyau tarik JYLLIEW, ula dawana ka sorkar Jylla ban penlong no okloy yaka election Khasi Hills Autonomous District Council KHEDC, kenang ba kipat ba kinyo yakinong mi khmat bathamai. Karta jong kani kayeng dorbar KHEDC kalakut haki benai rempang berleber arhajar arpusaw. Ula penpau ka jing lengo, hadu mentaru kata ka jing penbaik renti delimitation yaki constituency MDC daka delimitation committee kampat penidak AA bakalajan pendep yaka kam bala tenrong hater penjongka. Lakan tu yaka delimitation committee ban pendep klo yaka jing penrenti yaki MDC constituency kenang baki pad ba kinyo ban jit yaki nong mikmat bathamai. Uloong, bana kaliang kaseng UDP kalapan kre syat-syat, ban yakun hake election MDC kaba la ban long haka no kapor. Kipat baru kila terang ban yo no daki MDC bathamai uloong. Council election. Ke ngatapai nakaliang jongi kung ka parti ngila ya shong ngila ekran ni. Ban ngatapai play ihi nakinikila play Khubor. Ban nakaliang jongi ba titos well titos berkhan mo ila ya ka jingkren nakaliang jongi ya ka stan ka ba ngi kung ka parti ni shim ak bai dei ba kini ka council. Tingi hi kung ka parti ni smoba nila di banyak sa no ak bai dei ba kini election. Bat kung ka parti hero nila long ko ban kre ban lech kini ka election juga desi council kan. Te hadukan no kan slam ngimla ban ong nama ba ngimtip nakaliang jong kini ka delimitation committee mo. Hadukan no kinak simpor ban pendap ya kena kam te henre nakaliang ka jongi la kalong kum no ni kum ka parti hi ngilalong ba ban kre ban yakun ya kena ka election suka desi council kan. Kata kadika jing pen hi nakaliang jong ki MDC ru ki badon haka desi council te ngiladap ya kran ya ka parti ru te ibabon ni gidon kumata ki jing song Ribun ke ngam tip ya kata mo nomor ba kasyong ka delimitation committee ben president re nakaliang jongi kung ka parti ti ngiladap man pen song ba dada collection kan long no kam kloy desi kan kam haken wak ninyo ka body lu ka batmai ninyo ki isi ka batmai ki pat ba kin yo ban jet mo ya ta ki MDC na ki
constituency bopir. Di nakaliang jongi hi pilai kum ka party lakade Khasi Hills Autonomous District Council, Jylla Hills Autonomous District Council. Ka representation nakaliang jongi ka party kalong very substantial. Hagi pabuon. Pada kitu ki Khubor ngila poish ka bakut tat hadu bangin daya syambiang kublai shibun.